Ki khubor ka Batesi TV. Rakhe ka Frank Yamaha 16 snem ïa ka jingshakri ka jong ka, bad yn ai sngewbha sha baroh ki nongthied thuk thuk ryngkat ka kabu ksiar ban long ki nongjop ïa san tylli ki laptop. Kane ka offer kan kut ha ka 30 tarik u Nailur 2024. Ka office District Medical and Health Officer Mawkyrwat, ha ka 26 tarik u Nailur 2024, ka la sam da ki tablet sha baroh ki ASHA jong ka South West Khasi Hills District, kum shi bynta ban kham pynsuk ïa ka rukom treikam jong ki ASHA ha kane ka juk mynta. Kumba ngi tip ba ki ASHA ki dei ki nongïarap kiba trei shitom ban rung sha ki shnong ki thaw ban ïarap ïa ki nongpang, khamtam ïa ki longkmie kiba armet bad ïa ki khunlung ban pynpoi sha ki jaka ai jingsumar bapher bapher. Ïa kane ka jingsam ïa ki tablet la pynlong ha Mini Secretariat Mawkyrwat, ha kaba la sakhi lang da u MLA jong ka Mawkyrwat u Bah Renikton L Tongkhar, uba la long kum u kongsan, ryngkat ka jingdon lang jong u MCH Officer ka Mawkyrwat u Dr. W R Neri bad kiwei kiwei. Lada ka internet ka ïathuh hok ïa nga, ngi don kumba 7084 ngut ki ASHA ha ka state Meghalaya. Bad ngi don ruh kumba 335 ngut ki facilitators kiban ïatreilang bad ki ASHA ha kane ka state ka jong ngi. Kine baroh kin ïoh ïa ka tablet, mar kawei kawei ka tablet. Ha kaba lehse na pdeng ba bun ki jong phi phin dang ïa pyrkhat kumno ban pyntreikam, kumno pyndonkam ïa kine ki tablet. Ka long ai ka jingkitbok ka jingkyrmen ba kine ki tablet ïa kaba na ka liang ka sorkar ka ïoh ban ai ha phi ki ASHA baroh ka state Meghalaya. Bad ha kane ka district jong ngi, la ki don ki ASHA ki bym don lut mynta bad ngi hangne, hynrei doktor i la ong ba ki ASHA baroh kin sa ïoh kine ki tablet. Ai ka jingkitbok ka jingkyrmen na ka liang jong nga kum MLA ba kine ki tablet kiba la ai ha phi kin long kiba lah kam, kin long kiba ïaid kam, ha kaba phin ïoh pyntreikam ïa ki. Ha kaba kine ki tablet kin long kiba myntoi na ka bynta kane ka service, na ka bynta kane ka jingtrei ka jong phi. Ngi sngewthuh ïa ka jingeh ïa phi ki ASHA, na ka por sha ka por phi la ïai dawa ba ka la donkam ban pynkiew ïa ka tulop ïa ka jingïoh jong phi. Ka dang rit haduh katta katta, wat la na ka liang ki ASHA ki la leh pynburom haduh katta bad khlem kren ei ei kata, i nongkren mynne, te hynrei nga tip bha ba ka dei ka jingangnud jong phi baroh ba ki ASHA ban ïoh ka jingsiew kaba kham heh. Ngin ïai pyrshang na ka liang ka sorkar, ïa ka por sha ka por ngi la ïakren bad ha assembly ruh ba ka la dei hi ka por ban pynkiew noh ïa ka tulop jong phi, bad lehse phi la ïoh ruh ïa ka jingpynkiew, la ym pat poi haduh kata kaba phi expect ma phi, dei ngin ïa ïakren ha ka sorkar ba ka dei hi kat kane ka kam, kat kane ka jingkitkhlieh kaba ki ASHA ki don. Ka dei hok hi ki ASHA ban ïoh ka jingsiew kaba kham heh. Ngin ïa pyrshang ïa kata kumba ka long mynta. Ka sorkar ka la teh ïa ka rukom leh jong ki company da kaba ai ki ASHA da ka incentive, ym dei da ka tulop, dei da ka incentive, ha kaba ki ngeit ha kata ka jingtrei ba kat uba trei kham bha u ïoh kham bun. Te namar kata lehse ka jingïoh ïa ki ASHA kam ïarkah, iwei i ïoh kham bun, iwei i ïoh kham khyndiat, bad kata ka dei ka rukom kaba ki company ki leh kumta. Ka sorkar jong ngi kam leh kumta, kam siew ba shi bnai da ïoh 50,000, 50,000 baroh, uba trei 10 sngi ruh ïoh 10,000, uba trei 30 sngi ruh ïoh 10,000. Te hynrei ki company ki bun ki pynbun da kita ki incentive ha kaba ki ai ki nongtrei, ha kaba ki nongtrei ki shu ïoh tang ban shu im da ka tulop, hynrei ba kin ïa pahuh pahai ki dei ban ïoh da ka incentive. Te ka sorkar ka la ïaid da kata ka formula, da kata ka policy ïa ki ASHA, bad ngi skhem ba phin ïa trei kham bha, khnang ba phin lah kham bha, phin ïa ïoh ka jingkamai kaba kham bha, bad ym dei eh ruh tang namar ka jingkamai jong phi. Hynrei haba phi ïa trei kham bha, phi ïa trei shitom, phi lah ban poi ha ki longïing ki longsem, bad ngi kwah ban ïohi ba ki longkmie kin dei ki longkmie kiba shait kiba khlaiñ.